công nghệ ai complain là các ta dùng ngilang iwe ke bulan nak Singapore công ta miki sodal boro naka Khatarshnong kirang 12Shnong kiba hapo cho Dorbar Khatarshnong te kan Singapore ni wan ka ni ka khidmat bentai ke ban pencai te halal jong ka to ka phang ka bia dei bar ka jingmi khubor dan kan ni ka ar we trip jong le benai ba san aja arpo te halal ka jing mi ka lat pathai khubor ya ka jing kan tho ya kinong trai jong ka hapo jong office jong SDU hi boro khoi te na kaliang jonga kumu sodal jong ka raj mo shui bolong kumu saman jong ka Dorbar Khatarshnong te na kaliang jonga din belo i ye kan ne te la khot ya ka executive committee jong ka Dorbar Khatarshnong ban ya pendek ban ni perkhat halol jong ka ni ka kam halol ka jing ni jong ni ki Synjuk Synshar Shnong hapo jong ka Khatarshnong te kum ka jing tip jong i kelong ba bar kam ju kum ka jing tip kelong ba ki ni ki Synshar Shnong te kim pat ju don lem ba ki ni ki por ki ba dep ni ki snem ki ba dep dei dei tang lem ba ka seng dei tang lem ba ka Dorbar Khatarshnong ka ba la don na ru por ki ben shwa la ru long phang long shwa ba penne tat hadu benta bat bandan kinu ki jing penbek hapo jong ka Khatarshnong ti de ka Dorbar Khatarshnong ka ban sim je ka jing penbek ti na kliang jong kum sodar borong saman Dorbar Khatarshnong ti kerpat na kliang office jong SDU civil subdivision sora baru SDU jong ka pludi obasia jong pludi ya ka bakin omsu halol jong ka ni ka jing sha kan tho jong ki nong Synshar ki bakam kum ki Synjuk Synshar jong ka Khatarshnong ki belum kum ki nong 12Shnong ti ngi kepat na ka liang office bakin thau ya ka ni ka jing bakla na ka liang jong i namal bakam chu don naduk i por ke ben shwa lesi ka ni ka ni tang ka ba i sukam hi kum ki kri Synshar Shnong hapo ka than Khatarshnong hi bor ko wei ngau rang 12Shnong jong ga Shnong krang hadin ba nga yo i long ba jong ga social media ga advertising long ba jong ni YouTube ki fair ba ki don ki briu ki ba kam ki ba dei hi na po Shnong krang hi asau kendin ba nga yo i ba ki don ki ba kam ba ki dei ki Synjuk jong ki nong Synshar Shnong nei na ka liang jong nga hi kum orang 12Shnong jong ga Shnong krang hi ngam don benta ha bi dei ka tu ka Synjuk jong ki nong Synshar bat wut ru long ba jong ka tu ka social media ngala keliru long ba jong ka Dorbar Khatarshnong nei long ba jong ka Dorbar Khatarshnong ru ki ong pat don ni ka ta ka Synjuk jong ki nong Synshar nei ngi don ka Dorbar Khatarshnong namata halol ka ni ka nong ka kam hi na kaliang jong i ru kum ka Shnong ila lum ya ka usutip jong ka Dorbar Shnong bat hadin mali kren nang ba jong usutip jong ka Dorbar Shnong krang hi la pha i ka ni sa ka Dorbar Khatarshnong ba ngi ka pat ya ka ba ka dei ya ka ban ya ka ni khubol ki ba sumi ba ki ni ki seng ki Synjuk jong ki nong Synshar Shnong ki ba sumi hi kum ki tin dei ki bom don hi ka nong rim nama ka jing bom itu na ka Dorbar Khatarshnong ngi pha ba kan weng no long ba jong ki social media nama tang i so comment ma long ba jong ni po ha ngi don lang long ba rengkat bar ka asutip jong ka Dorbar Khatarshnong na ka liang jong i kum ka Shnong ngi so ba na ka liang jong office ngi yo i ba sibun hi na ha ngi gandu mal kamat bar ki kum orang 12Shnong hi ki don ki jing kan tho yang i kum orang 12Shnong nei mal kamat hi long ba jong i overseer jong ka PWD i SDO jong ka PWD ba ngila pencai ba ha bi dei ka ni ka kam jong i nong Synshar ka Synjuk jong i nong Synshar ngi kum orang 12Shnong im don bentai e namalta ba kani dei tang ka jing sukam manuri manu kum ga jing kan tiu stong i lade
bat kum ka jing perta sia ko pertai ka jing put sangwiang yaldi ban kam yaldi kum no Synshar Shnong handai bakim dai hong handai ki dai tang ki nong sok Shnong hapo ga Shnong krang ma nakaliang jongai kum rang ba Shnong krang hi ba ya ni hi weng ya ka ba ni weng ba kam dai hi ki jing sisa handai ki siu kam tang ban put sangwiang sigoi pan handai ka hok jong hi kum no Synshar Shnong ba ha bakimi ki no ki sang hapo jong ka Khatarshnong kadai bantim kadorbar Khatarshnong nang ko ngai ngapen itu ilade ba ngadai kumu sodar jong karaj warba asder mereka juga por ngalong kumu khot jong ka eksekutif jong kadorbar raj Khatarshnong dan nagaliang jong hadien ba ngilaya syong mentaga sngi rangkat ki eksekutif brokoj de ngila abangi iyo man penbej mentaga sngi habaya dai bat kejingjia ka ba aja arwei tarik mentau benai haba kidon katu kan ni ki riu sim kabu ki ba sim kabu ki ba kam ilade kum kita ki kle nong Synshar jong ka Khatarshnong de nakaliang jonga kum usodar nga Pynrem jur hamba yadai bat kane kapang bat ngam kwa iru ba nang ni sakmat kum kini ki jingjia kinang jia hapo jong ka Khatarshnong jongi nama ba naduk ki por ba mensua haduk menta ki 4 judon kum kita ki Synjuk kirang ba Shnong hapo jong ka Khatarshnong jongi den nakaliang jonga sisen pat nga Pynrem jur haba idai bat kini ki riu sim kabu ki ba sim kabu ki ba penjak buram ya ka Khatarshnong mat kumjuk ya ka eksekutif jong ya ka eksekutif jong ka Dorbar Khatarshnong ki ba syukam ya lade kum kita ki nong Synshar ki ba syumi tang sisngi asngi den nakaliang jonga nga kerpat ba barok kitu ki jingken tho jongki langba ki social media teba nagaliang ki office brokoj ba kim nam dei ban theo lene ban bat ya kita ki jingken tho jongki nama kim long ki ba sisa te ka ba ngitip bat ngi sngo haduk menta dei tang ka Dorbar Khatarshnong ka ba khle hapo jongka Khatarshnong area jongi ka ba tip ya ka yap ka im bat ka ya ka khia ka chon hapo jongka than jongi barok ka wei ka eksekutif komiti jong Dorbar Khatarshnong ha ka jingi kendu ka bakerki belalong menta ka singi ar phra tareng benai basan ar hajar ar pho dag jing snuk ya ka Pynrem jur ya ki katu kat ning ngut ki bakam ya ladi kum kita kenyalam chong kata ka Synjuk Synjuk Synshar Shnong Khatarshnong kani ka Synjuk kalong ka 4 judon bat ka 4 jud sngo bat kalong ru ka ba ki sukam dalade ladi klem daya daganti ka ba syong nia bat ka ba syong ai ka jingong jongki ba swaban hal kani klakot iki soldar kirang ba Shnong jong than Khatarshnong tang ma kimwan na ong pi bagi jing bomban jungki sakata ge jing lang ka bagi khot kadai hi kablak kran sai bagi soldar kirang ba Shnong jong than Khatarshnong kimwan bat kim kwa bandan sadakata ka wai pat ka Synjuk nalor ka Dorbar Khatarshnong kabla don lepa kablasang belasang dur dak long man shwa bat kani ka Dorbar Khatarshnong kadon na do 4 judon siam apa kahima sara bat ha bagi soldar rang ba Shnong jong than Khatarshnong kidang penek peskem ka hadu menta kendiat ha ka biadai bat ka jingwan ra nong trai dagi dikhar da wei ni nagi kontraktor nakaliang jonga kumu sekretari jonga Dorbar Khatarshnong hadir melayo langba ka phon kor na wei ureu rang ba na ka Shnong kong thong bala pentip sanga bagi pajba ki persajur ya ke jaman ra nong trai dikhar daw teu kontraktor kom tahi marmar na phun so teu kontraktor ubadai uba humi kongset nga klibnya mentip iga jing sha halor kani ka benta
bar ka jing kren bar ba humi khongsen uya thu ba wai ya ka JCB ban pen trai ka ni surok hak kong thong man lech kong thong handrai ha bo tra jong JCB bo driver dukhar ngan kum no ladangan ba yu dukhar manopat banyak ka JCB ha ka jing kren ka ba slam mar ba banya ban nga nglapen su tho ba humi ngong namar ba hakum ka ni ka por ka jong sao ka san ha ba pai ba kia tiang kia yu yusir ya ke jing don jong ni ka khlam jing pang ka corona virus ha ka ba what ya ki prakasi ki bawan na kawai ka Shnong bat na kawai pat district ki nong Shnong kimsha bat kumjo ru ka sarkar kamsha dai ka thai ki bakin Shnong quarantine shwa khat saus kanut tam lai ya ki dakhar bar ka jingkran ya song tho jemut nga ong ba humi ka ba pa pin be no ni dakhar namar kan man ra jing e ban pin mi jingkul mar ban hadian ga jingkran ba humi ru kular ban be no ni dakhar bat ngaru ngabat ikai ka bai kren bat u bat ngam don syo kanu kom perkhan ban pin tip si ki bor bahalor lani ban kren persya yo ba humi da kumbai pat mat ngasim hi bo ba humi komolo klar un nek pen phai no itai khar chak jaka kala ka yeng bai song sa rai ka balango ka long hadien kan ni lami pat sakata ka kenhun ka bakamil de kom kata ka Synjuk Synshar Shnong Khatarshnong ka basim kabu ka basu sarong ban pen paunam ladi hak lat pathai khubor bat haki social media da ka batha bat kata man yong penban yaw SDU civil sora civil subdivision bat kumjuru yaki officer jongkatnat pid brudi lakum maki dai maki kibawan ra yaki ta kit khar handen ke jengmi jongani ka Synjuk Synshar ki Khatarshnong ki babon ki soldar ki rang bashnong kila phon yanga kila phon ru yo chanman yong Dorbar Khatarshnong umbade soldar jong raj mosjoch ki labo ke jingkli ka bateng e ru bakhya bang de ban yuba nai mi kata ka Synjuk Synshar Shnong ka bang ngim pat yu sngo hadien ke jing slok jonga bat chanman ka Dorbar Khatarshnong umbade soldar mosjoch Nilarai ban ekot kerki ya ka jing kenduk lang jong ikot ke executive committee komta nglapenong ya jing kenduk lang jong ini ikot jong ke executive Dorbar Khatarshnong hakar phopratrik mentau benai ar hajar arbau bat hakne ke jing kenduk lang ka executive Dorbar jong Dorbar Khatarshnong dak away kasur klasim ya kan ikarai way ban Pynrem jor ya ka jing kam chong ki kattu kan ngut kom kita knilam chong ta ka Synjuk ki khri nong Synshar Khatarshnong bar larai ban tho so sim jong hima sora ba unnam itu bat unnam pedang ya ka tei ka Synjuk ka ba shumi khlem da ya dilanti ki ba chong nia bat ki ba chong ai ka balai larai ban ngolet yaw SDU sora civil subdivision bat ki officer jongatan pid bludi bakin nombonot bat bakin don kanu karkam man perkhat dak mboi pan ja ki sodar kirang bashnong jongatan Khatarshnong namar kim don jing tep bat kim don bantai ai hakaba That bat ta man yong ya ka guram ki ijat bat ki ikhtiar joki sao ni boru ka jing kerpat sa ka sarkar khamtam saknat pid bludi namar ka surok ka dei ka bulum chong ka yo akot hapa ka thain Khatarshnong da ka nengi kerpat ya ka tanat pid bludi bat ka sarkar kumju
bahkan penpoi surok haman nak wei pakwei Shnong badan pa than Khatarshnong bat komjoru bahkan repair nana makan murmut khamklai ya ki surok ki badan than Khatarshnong ki bla sya penjot penjlor haw labaw lapsan badang jia hakini kisi bat khadu ni bor wajing kerpa how S2 civil subdivision bon sungha bni raplam yagi pajba jong than Khatarshnong hak bedai bat karai bakapar bat komjuru kejing sung suk sung singan jong pai nong sung Shnong ha ka than Khatarshnong hi barak kawai tang lagi ni ying tien khuble